kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta ka jingram jungi khlampoi perkhat hoi hakabaning kong ngaso kendit te henry ondal awat pat ka jing shisha la lap ba pleng hapo moring keneng constituency ka jing job jong ka VPP ka banding kong hi ka daw ka de ka jing yarap jong ka TMC ka jing yarap jong ka TMC ban phalut baro ekibrio jong ka parti jong ki bat ikiwe da kino kilenti ban pha ban kershan no ka VPP ka ba arpet de ka jing ruai ku mangayo so kan rum naneng ki ong bla shong shit pala ka jing ruai te kini ki artili ki daw te habang ipet hakiwe ki constituency ru kalong kumta ka jing job jong TMC de na ka jing rap jong VPP te henry ka VPP kamla bantri kam shapo Goro Hills ka don bitang ka TMC ba ka NPP te ladapet ikini ki baro khai ki jingja ki pensakhi ba plan ka VPP kamdei ka parti ka ba napori khasi but upra khasi la benong di upra West Bengal kanit kabangi la lap hadin bangi la bishar bhai kini ki jinglong jingban habai de connection ka brang shudam te kata ka bangala ban kan tho habai de ba kanika jinglong VPP West Bengal jinglong VPP ka durbula le se la benong jong ka TMC hapo rikhasi ka di ka VPP te lingba ki sakhi ki babun ki bangi la te kata hi lada habban yakun election lashim snem kum ki MDC nga so benong ba nila itu iki opponent jungi kanum dan jing arta tienshu but nada day upra khasi la le si la bandan ke jing yakun henry lada day upra West Bengal num shan slam kanang wan phai byang hi kan kamdan kum kata jing shan namar ngingi de sitting MLA bubun sin kadai be hakathong jo ka jing job banong bandang pha ta kam long kum ta le si yo ka khubor ka bom dei ten ringi te kat u sitting MLA nge khun dei ban ram nge khun ban job